Yn ym die ne ai petrol shuh ïa ki kali ba la palat ïa ka 15 snem shaneng naduh ka 31 tarik jong u bnai March. ये कुछ अलग अलग डेट्स हैं, कुछ 1 अप्रैल से शुरू होने जा रही हैं। जो पुराने व्हीकल्स का तेल है वो 1st of April के बाद नहीं मिलेगा, क्योंकि 31 मार्च तक हम अपने गैजेट्स को प्रॉपर इम्प्लीमेंट कर सकेंगे, ताकि किसी भी गाड़ी वो पेट्रोल पंप पे जाएगा तो वो आइडेंटिफाई हो जाएगी। Ka Delhi kaba dei kawei na ki nongbah jong ka ri India ka dei kawei na ki jaka ba la sakhi shisha ïa ka jingjaboh jong ka ha man la u snem, kaba la wanrah jingeh shibun khamtam ïa ki paidbah ba shong ba sah ha ka, wat ban ïoh ban ring ïa ka lyer kaba khuid wat tang ha ka shisien shisnem ruh ka la jynjar ïa ki. Namar ha man ka aïom la shu tap beit sa tang ka lyer jaboh kaba ym ïahap shuh ba ki briew kin dang ring mynsiem ïa ka katkum ka jingwad bniah jong ki riew shemphang halor ka jinglong jingman ha ki bynta jong ka nongbah Delhi. Ha ka por tlang ngi la sakhi ïa ka jingkhriat tasam kaba la long shaba palat hapoh Delhi, kaba la wanrah ba kiba bun ki mynsiem briew kin shu duh ei ïa la ka jong ka jingim. Khamtam kito ki briew ki bym don ïing don sem ban sah, kiba la shu thiah ha ki lynti ki syngkien jong ka nongbah Delhi, kumjuh ruh de ïa kiba la noh ka rta jong ki. Bad ha ka por lyiur pat de ngi la sakhi ba ka jingkiew palat jong ka jingshit ka la long arshah tang hapoh jong kine ki san snem ba la leit, kat haduh ba ka la wanrah jingeh shibun ïa ki paidbah kiba dei ban trei ïa ki kam ha ka por sngi, haduh ba kim lah shuh ban shah ïa ka jingshit kaba ym ïadei shuh bad ka bor briew ban dang lah ban kyrda ïa ka. Kaba la wanrah ruh de ba kin don ki briew kiba la shu ïap ei tang na ka daw jong ka jingshit palat. Bad ngi la sakhi ruh ba ha ki bnai ba pdeng jong ka por lyiur, kiba bun ki skul khamtam ïa kito ki khynnah ba dang kham rit ka rta la hap ban ai shuti noh shuwa hajan man la u snem ban lait na ka jingma jong katei ka jingshit palat ka suiñ bneng hapoh ka nongbah Delhi. Katkum ka jingpyrshang ban wad bniah jong ki riew shemphang ha ka liang ki bor kam mariang ki la lap ba katei ka jingkhriat bad ka jingshit palat hapoh ka nongbah Delhi ka daw tynrai baroh ka dei na ka jingbym don shuh ïa ka lyer bakhuid hapoh katei ka nongbah, ka jingbun palat ki karkhana bapher bapher, ki ïing bad ki dulan ba bun rukom kiba ju pynmih ïa ka lyer jaboh kaba man la ka sngi na ki ïing bad ki karkhana jong ki. Artat na ka jingbym pynbiang da kitei ki kompani bad ki ïing bad ki dulan ïa ki tiar ïada ne ki smoke guns. Bad kawei na ki daw ba heh bha ka long na ka jingbun palat ki kali kiba ïaid ha man la ka second hapoh jong katei ka nongbah, kiba la long ka daw tynrai ban pynmih ïa kum katei ka lyer jaboh ha man la ka sngi. Tang mar ïa dep thaw ïa ka sorkar thymmai hapoh Delhi da ka seng BJP kaba la jop bun seat ha kane ka election ba dang shu dep, bad ban pynlip noh ïa ka bor jong ka jingsynshar da ka seng Aam Aadmi Party na ka liang u Manjinder Singh Sirsa, uba dei u Minister of Environmental, u la kynnoh bad kynthah jur ba dei na ka sorkar barim ba la ïalam da ka seng APP ka bym shym la shim khia halor ka jinglong jingman ka mei mariang kaba la wanrah jingeh mynta ïa ki paidbah ka Delhi hi baroh kawei. Bad na ka liang jong u, u la rai bad pynmih syndon da ka hukum ba naduh ka 31 tarik u bnai March mynta u snem, ba ïa baroh ki kali ba la palat ïa ka 15 snem shaneng yn ym die petrol ne diesel shuh sha ki. Katei ka rai ka long beit kumno ban ïada na ka jingpynmih lyer jaboh palat da ki kali, khamtam ba ki kali ba la rim ki dei kawei na ki daw ba la ju pynmih bun bha ka lyer jaboh. Bad ïathuh shuh shuh ba un sa rah ïa katei ka mat shaduh ka Union Ministry of Petroleum. Na ka liang utei u minister u la ban ruh ba u la ai syndon da ka hukum ba baroh ki ïing bad ki dulan, ki mall baheh baheh kin hap ban pyndait noh mardor ïa ki smoke guns ban ïada katba lah na ka jingpynmih palat ïa katei ka lyer ba jaboh. Da kaba ïathuh ruh ba kumba 90% na ki bos kiba ju ïaid ne pyndonkam hapoh ka nongbah Delhi hi baroh kawei ki la kut ka por jong ki. Bad ka la dei ka por ban pynthymmai noh da ki electric bus hashwa ban kut mynta u snem, kata Hapoh u bnai December la ïathuh shuh shuh u Manjinder Singh Sirsa ha ki lad pathai khubor hadien ba la wai ka jingïalang jong ka kynhun minister. U Nischal Singhania uba dei u president jong ka Delhi Petrol Dealer Association u la ïathuh ba na ka liang ka kynhun jong ki ruh ka pdiang sngewbha halor katei ka rai ba la shim da ka sorkar thymmai bad ban ïatreilang hi ruh kumjuh kumno ban ïada na ka jingjaboh palat ka nongbah Delhi kaba la bat da ki snem ïa ki haduh mynta.